Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki saungut ki khun ki ti jo ba berbor yang tem ubade presiden kinong hikai school kontrang hagachi pautarek unai lur arajar apawar kilawan nakmat ka sekretariat ban ai jingkershan yala ujong ukpa ubashong shatngan kabalayat mentala sausngi habe kren bat ukun uletu baka jing kasem kadap daga jing sngosi banyo iya la ujong ukpa bantia asurong klembam klemdi mentala sausngi kumta kala penlong yeki banwan pet bat ai jingkershan wadla kilaha banwan nakasnong kabajangai nakalyang uba berbor ula penpau ka jing snokmen bagi kun kilawan ban ai jingkershan wadla pedeng ka jing plot jong kamet hadien sausngi lenter bau klembam aa Henry kwa pat bagi kun kin sngosi. Uba berbor ulayatu ba menta kasngi san baji un sange shwa ban shong shatngan. Naga benta ban burom ya kasngi kebalashay namar kadai kasngi ublay. Bad un sabateng biang ban shong shatngan ha kasngi ningkong ka khat ar tarik unai lur arajar apawar ha kaju kajaka. Piawan kan ngot lah sno. Nyawa. Ay namar ba isyong par ba i wan pan syong ne ba doy lang jong ko nakta yai menta kidon ki para arngot imai te balano obha i badan menta ha jing benyang jing yam beriu hasinong abayo i jing telot ngapun te idang pensngau hanga bai don ha jing bom khan kemet te lano kemet tim la banwan kan isi mentalang batna te lei wani para arngot bat mi khon jonga tiba dang alai syaba tak kon jonga samot te tido jonga tuan nang ta kubor ka ba ki noi kai ke la pharu tak singin kong kidon dang don syo kuban awan ban ai sementar ka te ngasam angat rai ba jika pat yang jonga di pernah kai kalau ba kai song api alada pismo hinam la banwan ru nom nei nom snoi rai la pismo kia ya kam smo bhaban ya don kat sinin tong nadu kasini tong ikulet kilawan menta kasni kapa penlengo bat kapa peni thamula yanga kalau ba kalau ke jingwan jung magistrate bat kulet hadin saus ni bangila syong hangni timong te menta balai kiwan kendang ni ta ka de ke jingkeli ka banga kwa ben bu sa sarkar nadu nyotrik ngala syong hadu menta la siputrik kamot lalong saus ni te kidang wan menta ji ong bomsya kani ka de ka jaka ka bar penjari sispa sosial pisi te balai jingkeli wan nadu singkong ka banga ngadon kata ka ba ipen thamula yanga ngatrai amdai tang yanga ka jelai ber boy te nakaliang jonga nga ongsai kumta lada phim lada ma phiwan kendang ru nakaliang jongi ni burom ya kasni lei kasni kentang ba ninsong menta hadu san baje belasai te ngin lei siting meni bat singkong ngin wan yang ki ong kedau ya jaka hangno pinwan ya kata ngamla pan pala pan kedau kumangala tmu hangne te kasong karne kai data ban ajimut ngaya ap ya ka jing ajimut jeng karne kai ngam pala pan kedau kala pan long hangne kala pan long agino gino jekaro amba singkong ngin don yang ngin beteng yang ya ni menin desni dan kuntu jing kelot jing saphan te nakaliang jong kai kasam balo bila tak jing slide kilaya sose bat kini kupon jongal le kilaya yam te ki pha kubor sanga ong bapa la saingin wan ban phi ban don kat phi si kata gade jing ong ka jong pin na kalian jing sangam kwa ban storm yaki ban wan sedu selong gade lu ke ngai te tangmat hun yaki ngala ailat yaki bukan senisa kani jaka ka bangadan minta kat para ki bahian asam jong baro te kapenong yana ba wal langadon na jing sa khan magnaro tang ban pen snobha yaki pun ki badang ret na haban pen ban pen kamen yaki
hakani ka hakata kerkom dan kalian jonga hakani ka pon benpau ka jing kakmat ka bas ka jing snow ka ba adap da ka jing snow si ya ka jing le jong sarkar ka ba baru sikata kamtang ni ki badon sa ka jaga kentong ni kek bagani ka ying ying sekretariat kadai ka ying ka badon burom kadai ka ying ka kentang bat ka ai ka ba penlong mentah hakari ka ki ini ki kunrit ki jonga ki tip ya ka ai ka jinglong hang ni ka ba penlong yang ki pa jong ki ba ding ki noi ka kontrak mangin sa be sundan na kam dai nama ka ba mi nang nei kata ka ba ngas ngosi ka ba ngau tap ka jing ngosi ben pau jing sisa ki kun jong ni ki dai penyu i ya ka ai ka ba ha la ka dai na ngau pa la da ka dai na ki ba la lasan ba la ka dai na sarkar are ka ba ngimla ban kier menta kalong ba ka ba ki kun jong ki wan sene ki i ya ka ba kum kata dan na kaliang jong hakani ka po tan hadu menta na kaliang jong sarkar kampat ai sai kanu menuru ban yarap yang ini banyo pat ikam ki bangiladu baru kata ada ngidang ya isa ngidang ya up ya kata oi la kada yang i bangin mat ikanu kanu jing ero andai hadin bangila ya song ya ke meeting mentar angkat pranai kai kadon ka jing ajing mot na ki pranai kai bana ka banta ka sngi sunday ngin haban burom la ngila sha le ben ha ki breu jong ko perthai ki bedai nam sinsar jong ko perthai ka bah bangin burom yo blai yo bajin te ngaro da ka mensim jong ka jing pediang ya ki ngaro da ka mensim jong ka jing pediang ya ki jing ajing mot jing ki pranai kai ngaro ngan pensange ka sing ko lai ya ka ni ka hangar sai ka jonga kum ka jing burom lang ya ka kam ka bakentang ka jong blai am kwa man pentheng ane ka jing katpat na kaliang jonga wala ngadon haying makanar andon hakata ka bentahi bangala song ka hangar sai ka jing katpat iki prabangai jong ka balang ki ba pher ka jala ka jongi bangin bo ka jing duai ka bakarpang inai ka ti ka diam ka ti gamon aba ni kinoi kai kontrak ni kendu ya ka bakum kene ka jing bakin yarap yangi haki jing duai ki bejar-jar ki jong ki ban bo sarkar jing message sarkar kalong ko ka sarkar MBA wat 6 yalam yangi kinoi kai kontrak ban thangsau ya ka jing teblam ka jong nangka wat yalam ru wat pen i ka e duksa kabab hile haki pun ki batang red jong ke jala yo hakawe ka sngi kan penlong ya phi ya ka sarkar ya ka jala bakan mat ya ka jing ka bawat ki khna ki khnung kinam burom chok ki bala he dasar ta ka dei ki jing kwa ka masai ka banga kwa ban pha se ka sarkar ngai skam bau konrat sama udai chief minister badan burom jong ke jala jongi udon ki skor udon ki khmat banyo i bat udon ru khamtam ka jinge tiplam kaba koridor kaba ublai uai hangi ki breu ngai skam kat bangi dang don ha kan ka long renyeng kum ki breu ni ha ban pron kam ya ka jinge tiplam kaba bha mangi kinoi kai kontrak baru ni don lagi ying kisam ni don ki jing la ding itu ya ka kam ka bangi kumba phila penduk hare perkhatlam na gabanta ka ying kasam ka jongi da engan penbiang ya ki jinong kam jong ki khon ya ki khon jongar ki dan kam ya ka education ka babiang tela da manga uppa da ka sarkar ka simno ya ka benta ka banga ngala ben kersan ki khon da engan pendak ki kumta benon kam ya ka jingi teblam ka ba ublai ais ngo bhaya pi watsa ba ka jing warha watsa ba ka jing kamai spa watsa ba ka jing jinglong sneu kan rung hakaman sim ka jong ki yo ba da kani ka jingle jong ki kanong ka bama ya ka jala hi ber kowe tangkini khirwo ki banga pha chi sarkar blai subot ngai skamba blai na jirong on ai ka jing pensai hakinong sinsar ki ba e ki jongi bama ki in le e ne banta jongi hakini ki sini ki banwan blai subot. Since 2014, our country has been plagued
by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.